Khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Kum uwei na pdeng ki responsible representative ba la ju por kum u local MLA jong 17 North Shillong constituency, nga kwah ban pynpaw ïa kane ka issue, ka pertaining issue kaba haduh mynta kum ka jylla ngi nang hap ban mad, khamtam ha kaba ïadei bad ka problem jong ka power disruption. Balei ine i jingpyndik pynthut ïa ki imlang ka sahlang lyngba ka jinglip light khari khari, hateng hateng, baroh shi sngi, shipang shipang, mynmiet ruh ym tip kaei ka daw, ka exact reason. Ngan ïathuh ïa phi, mynta ka sngi nga ïoh ban ïakren bad Honorable Power Minister, Bah Metbah Lyngdoh, lyngba ka phone, bad kumjuh nga ïoh ban phah lyngba ka email ïa ka presentation ka jong nga, ïa kaba ngin skhem ban kyntu ïa ka department lyngba kita ki responsible person, be it the officers, be it the engineers. Nga kwah ban kylli ine i problem iba rit, kane ka basic necessity jong uwei pa uwei, jong kawei pa kawei ka nongshong shnong. Ngi don hok ban ïoh namar balei ngi la pyndep hok ban siew hok ïa ka khajna. Namar kata ka daw nga buh ka jingkylli, balei ba kane ka power disruption, la ka dei tang hapoh constituency jong nga, ne ka dei sha kiwei kiwei ki constituency, ne ka dei sha baroh kawei ka jylla, la ka dei tang constituency jong nga, hap ban buh ka jingkylli, why? Who's responsible for this? Whoever responsible, they are supposed to be fixed responsible. Namar kata ka daw nga kyntu bad nga kyrpad lyngba i Honorable Power Minister, sngewbha shim khia ïa kane ka issue ban address immediately. Namar ngim kwah ban ïohi ba ki nongshong shnong kin suffer, kin mad ïa ka jingeh. Ngam kwah ban kynthoh, hynrei nga hap ban shim ruh ïa ka kabu. Maybe don ki concerned person kiba don ha shuki ha ka department, maybe kim perform katkum ka responsibility kaba la pynshet ha ki. Ne ïoh kim mon ba kin trei ka kam, ne maybe ïoh kim don kata ka capacity. Prove yourself. Nga shim ïa kane ka lad, ïa kane ka por ban kyntu sa shisien ïa i Honorable Power Minister ban sngewbha ban shim khia. Kindly take it up. Serious concern about this pertaining issues facing by general public, not only in my constituency, maybe the state as a whole. Tang ine i kyntien, ai khublei, khublei shibun.